Kinong song shnong na ki pratali ki shnong hapo West Jandil district ki badan hakapur bat kari Bangladesh ki bakenthum yaka pasadwar kamsing jalya khola lumpenga sankhan hawai bhai hawai sutanga bat lum sormen kila penpa kejing persha jur bat dawa pen sange ya kejing thmu jonga sarkar panchna surong na ka benta kejing kier saina sha hakite ki benta khapur Menta kasi kat myok tare ku kalalingkon kita ki nong shong shnong kila lumi ka jingalang hajan ka border security force BOP jalia khola bakun thop nadu ki wahe shnong jong kita ki pra shnong ibran hapo ka pra shnong social and welfare association ki nong yalam ka coordination committee on international border CCIB hapo ka jingalam u general secretary Makmen Merchang UMDC majam shaprang potam kitrai jaka bat kinongram hagini ke jingelang da ko wei ka sur kila rai kat ba kim pat yo ya ke jinge kran penben bat ki bor sarkar na kalyang kitrai bat kinongram ki maila satya ya ke ka kam ker sainar sha makanya shakman shushu la pensngo la ra ka sarkar kan dang ker sainar sha na muktapur jara khola Pasadwar kabakenthum yo border pillar number 1283 7S hadu u border pillar number 13014S kalalong ka jingdu nong kabakrau ye ikinong rem kiba imja na kakam rem namar ka jingdu e jongki ya ka jaka rep kumba shispa san phoyan na ka jaka bathmu ban ke sainar sha Wahesh nong ka san khan ma elwise kongyong ha ka jing french gila pathai ku bor long ka ne ka jing shna surok ke sai na sha na jalia khola sha san khan la le khlem ka jing tep ka shnong but la kno ye ka ne ka kam la ai bor ha ka kerteng udalo ki la ka sat pator ka basno phala shushu ka long bale udaloi unut ban kam ye ka ne ka jaka wat ki daloi barim hashwa jongu Kim shimla nuot satya man kam tara ki jaka halor kani uma khongyong ula penram jur ya kani ka jingne udaloi bat ki nongyalam ki bathmu ban thom daka bor ula kentu ya ka sarkar ban shimkhia bat ban pensange no ya kani ka jingshna surok ban ker sainar sha nadu menta ka sngi henry lada ki dang bateng ya kani ka kam kala ban mi ka jing ya ka ja bat ke jingya snam ha ka joko por la dawa no daloi ba unweng no ya ka jing kam tra jong u ya ka chaka nakalyang ka senghasi student union war jaindia circle kala mi shakhamat ha ka ni ka sngi banai jing kershan ni ki pat pa ki badai ki nongram ha ki te ki jaka khaput pat kari Bangladesh Time and again, you have to face each other. Temu a ke jing sa lengok gimana? Ha ka banta kan kin ka Julia kan ka fencing. Nagaliang mo gini gi nong ki nong khandi ne mo audi kita ke jing ya share ne ke jing ya penbit mut kat be ya. Dan nagaliang mi lama e kate a kata ke jing ya man lama ke nag jing ya nagaliang mi ka gi nong ya alam chong ke chong ka ong gi nong ya alam chong ka thain din ne te delu mi di jing ya lang te da daga mi don ka suri ha celuthu kita kalat katin kanya man celuthu man le hab le ya share se ki bor bahalor man ani aja ka kan ne te nagaliang mi mo deli ya share mo de ya to naga budisi bro dawane dadip ya share hamla ya share ha ka banta kan ka kamla wat beni ha ka banta kan ka kam mo kan ka kam ong gi ka ong da ga jing ya share ne ga jing ya te mo bodoloi bi ga chu pelia bit ka ka fencing tenaga liang doloi bo lang ba ka elaka sat motor mo ya udah dep kelem bo gine gi thau ku chulia kan ka surakan ne mo harem gi mo titiang doloi u daman la ka siang chong ka elaka sat motor temo ha ka yakin igi hada a ga jing ya share ga jing ya pen bit biau mo igi curan bit ka ka ki cha prang te ila kat bi ya to igi ka ong man
kita ki sehep le nagi to cuma i kat ya siari ong gi nagaliang i wen tuan jepan sengi akan kene to da pas daga high court te nagaliang man ginong ki ginong kan ginong skia snong le ginong ki tine ka ong dagi peus nem dagi spa nem gi dagi gi temu i kata gajing perca curi bat gajing penrem curi mana ka culi akan klaim da to gi nagi try jaga te i nagaliang me i awya siari ka te ga spa san peu kini ginong rep kat gene ya ya siar kata pak san peo gitu julia kata fencing andre i ya siar mu du ha kata hakan ka gane hakin ga tahu ani man julia ki klim to mi igi try kan gitu ki kan dine bangin wan syang wan sa hang ne ni dei ki jika ki bom syang syang na so tai ni wan trai sa san khat nadu empat dan ke Bangladesh bat ke India dang di ka Pakistan amdan ba abeksyan kidaloy kiri komen yangi kiong pila bandi bantit ya kajaka jang pi nrei menta pat habangila di ya kito kajaka jangi wei bawan nanang talang wan tit udaloy lura rekomen ngi kumkirang ba sinang na rekomen ba wala tit ya kini kajaka ladidu yo rei menta kinang utit tang yau kuai utit tang yau sembai habangala di nyila didu ya kajaka na kipor ki bamswa amjudan mena rei hakane ka sin ka bamta kami kae kawan ja yangi hangne namu tapur sado kamsing tang sugia kumne mensua udalai udan sirup LK ka dan sirup bangi tang sumi kaneka bagen ya ya umau lang nai ban her hang ne kin sa sim lut yaki bat yangi kinan sa penduk pendam yang omdei ma pi ki trai je ka hang ne nila trai la syang la sa naduk ki por ki bala slemha nrei omdan baju omdei ka jeka ma pi kapor kabaman siwa kati kasorok namu tapur sa neh kem ngiyo ke kompetisi ya kan kesurak udah lay uang usang dei kahak mapi to jika kahak yang pipin ya kompetisi ba nakaliang jongi kum kinong sang sinong ba omdei shu bangindu tang kejaka bat haduru bangin long kum kimrau jong kini kejait benriu ke jongi bat kedon ke jingele bat lakat lu sin hapring kinong sinsar jong ke elaka bat udoloy bat ke prasinong bat baro kirong bat sinong sa kini kitain ke jongi habang ngapit ngasyo kumba ke kti jongi kumba ngi kirong bat sinong kumba ke kti kadiang jongi kedon sa ke elaka bat ke kti kamon jongi kedon sa kitrai jaka bunsin habang iyat hakani kelenti ngamsyo kwa banmi kijing kelumar bat ngamju kwa ru banmi hakinu ki media kijing kelumar habang ya keren kum hakini ke benta handre menta Philippine bor ngahaban keren dang hakini ke last meeting kaba ka prasinong kala pelong yakini ke meeting ni kwa ban keren ban penyusuk lekaliang jonga ngapan map yaki pararong ba sinong prateli ki sinong ngade uway urang ba sinong ubanga kwae banpoy siya uput jong ke jingisuk pat ngala kerpat ru ya ke elakahi baro kawe bat nakaliang jong udoloy banwan si ki paiba ban keren prisay ban siyo thu jingmon ban ommi siya kino ki media ban ommi siya kino baka perhatikan tip ya kane ke benta handre ngimla namar balai ngimla nisyo thu kene kadai kecing ya kene nisyo thu kecing ya kene kumban ongno habadon kado hangta ki kleng kiting up alia ka chong ya labit hadu chong kemi wan ka banta ka kwa chu kentu ha hi to
bor itu keman ciprau dong aperkat boram hiya kajing sak boram asang boram long bah kita kidoloi asang boram long bah kita MDC kita MLA haru tang batang cupit di mat baklong ka asang boram hiya iya kad bai iwan chalan tet kita kimat kajing satu kecong itu dinteleng hali hai tiga kita ciprau boram hai Makam betul pakna marmat karhe ini udah lo itu atuh sem udah lo itu unang sencar udah bersiar kipai bahayau pengkuy kena cuki tempau support mengbiang apa satu ya kata kebor ki ong hanya ni dep ahut ya lang udah loy aju lau ta de kaborang aju samon ta yau di hok jasa tu ya kerdan kecong ada besia yau aju samon tikiniki pach nang andre slok kat kong ka ong ahut samon yau ani ju samon ni hut wan ko la haya syari syok teng meeting hasa tu ka apa ini pa ba ko ha jing suk ka ong rong ba chong sadwar ko ha jing suk aki ko jing kulmat ne ai tanang ketika ta ku top kai ne ka ki war ya ta ku top ka ya buram prachang pa thau skem ado kata ta ani kini kirong ba chong senchar ang sa ya kita. We are gathering here as a member of CCIB in Jaliakhola today, the 27th of January 2026, on the purpose of making this road without the intimation to the landowners. We as the member of CCIB is formed by the landowners right from Khasi up to Jaintia, right from Khasi Hills up to Jaliakhola, Perdiwa. We are the landowners and they are the member of CCIB. So today I talk on behalf of CCIB as the secretary of CCIB, and the purpose of our objection today, the purpose of this gathering is to oppose the construction of this road, which was meant for construction of the border fencings, where the landowners don't have any idea. I mean, they don't know anything or they don't have any information about the construction of this road. We are surprised to know that NBCC is constructing this fencing suddenly without intimidation to the landowners. As the process before construction of any road or any project, the government through its agency like NBCC and the contractors, they have to clear first the land and they have to intimate the landowners so that we will know who are the landowners, and then after the process is the due procedure is completed, they will do the work. But as of now, we don't know who is the landowners. The government through its agency like NBCC and the DC of West Jaintia Hills, they intimate or they didn't inform to any landowners. So we don't know who give the permission. We want the government should tell us who give this permission. As far as the news is, we got that the lawyer of El Kasat-Petor, he claimed that this land belongs to him. But that is very illegal, and we don't know that this land belongs to the lawyer of El Kasat-Petor, because from time immemorial, this thing has never happened. And as a Doloy, he has his own capacity as enshrined to him by the district council to administer over his elaka, not to own, not to claim the land of the landowners. But as it happens now, as per the meeting, the minutes of the meeting, which was conducted on the 22nd November 22nd November 2023, this land belongs to the Doloy, as he claims. But we as the real landowners, we don't know about these things. So we totally oppose to this move, and we strongly oppose. And if anything happen, if the government do by force or the NBCC try to construct this road by force, we will oppose. And if anything happen, it is the responsibility of the government to the people. Thank you. Hakabaya day bat menta kasi ka arpo nyaw tadi ubra Januari ar peu arpo mrew nagaliang jong gini ki nong song snong jong gani kathan bat kumjuk ginong tre khamtam ki ban nang nena Jaliakhola seduk kamsing
halor ke jing syak tak jongki na banta kan ke surak ke ba ki pensina na banta ban lej bat ke fencing te nagaliang ginong song senong nagaliang ginong tre nagaliang ngigi rangba ki ba longkum ginong yalam na banta ke imlang ke salang na banta ke bah ke miat jong ke tan sini te hakabi de bat ke jing yai lenti ke surak na banta bakin lek fencing na duk jelia khala seduk sankat nagaliang jong ngi kim ki nong rep bat kum ki nong trai jaka bat ki nong song senong jong kene kathan ngi persa jur halor ka nong rim namar yak jing tre jong ki nagbanta kan e bakin le fencing mut nagaliang jong ginong nagalang jong ki trai jaka hangne ki ba don jaka na silenter kan ka jelia khala siduk kamsing mut ngim yo jing tip e ngim jo jing tip na namar kata mut haduk mentang idang sa umdum te halor kata ke jing bom jo jing tip nagaliang jong ngi kirang ba ginong yalam jong kene ka than te ngila persyang ban le wat ya jing tip kan ha ka ba yade bat kene ka jing pentre na ka bantagan ka surok ka ban yat kene ka fencing te onda ngila le wat jing tip na sa kibor ba halor kum ong sa ki office te ngila ya kren na ka bantagan ka kam ha ka jing ya kren jong ngi temut ngila sedang ban yok kita ki jingtip bat kita ki jingtip ki bangi yok ban yakren la kaliang jong ka office ka ong kila dep la don ka jing yakren bat udaloi jong ka elaka usri daman la ka siang ha ka bayade bat ka jing yat jong ka negranti bat kumju ha ka por ha ka juk ka por kam dei tang ka jing yakren mut naduk ki por men suwa ngila yo naduk snem arjar arpulai ngam tarai la don ka wei ka notification ka baki penmi ha ka kerteng jong daloi udaman la kasyang daloi jong kane ka elaka sat petor naduk muk tepur ter mut kini ki thany hadu dapoi sepas dawar temut kini ki jaka ki mut la hap hapo ke ha ka kerteng ka jong temut ke jing long trai ka jong te ngipat ki nong trai ki trai jaka ki ba la trai hang ne kup ong naduk ki me ich pa ich jong ngi da ki spa snem ngila syong ngila thi hang ne te kadustur jong kene ka jakaru ka bangi syong isa hang ne temut ki nong song senong hang ne kilak ban lekat bakimon mut daki kwa di ru ki di kumto ki suya ai da ka dos tebit don ki dos tebit ki basanyu rang ba senong don ki bos dos tebit ru ki ba yesan lang baro argot rangkat bat padoloi recommendation temut ngiju lek kumta don umjudan kita ki jing penwil ane ki jing pentut kita ki bakam ya kene ka jaka te ki la kumang da ki spa snem da ki peu snem ki daloi mansua kadon ke jing ya trailang ke jongki bat kini ki trajaka sini ki basa batrai sini ki nongsong sedang ngidon ke jing ya trailang hakino kino kiliang borok ladangi de hakiliang bangi sem jing ka baya de bat ki dekhar bang laru ngidon ke jing ya trailang ladangi sem jing ha ka be de bat ki fencing nadu bami ke fencing ru ngumut ngi ya rangkat lang temut kelong ke bas ngeu lengo bat ke bas ngeu pela onda ngila yo daune udaloi kumbangi ong hang ne udaloi bala kam don kata ga jingsai ke jingtip ndre nagaliang jongi pat ki trajaka but ki trai snong ki ba sa sigini ki than ki batrai ki ba imja hang ne da ki peu snem da ki spa snem temut ngisngeu phla halor ke jingkam jongo hagano korukom ke jingkam jongo balai ki to ki doloi ki bala da ki porman suwa ki la don hadu sausan utrai ki doloi ngam bakala balai kim kam ya gane ke jaka ki don rangkat ki tre rangkat bat upai ba temut halor kane kanong rim ke bau doloi ule menta nagaliang jongi mut ngi penrem jur ya kane bat dalai lengin namla ban pediang namar kane ka jaka hang ne ka bangi tre ngi kita kade ka hok kanong kanti jongi ki nong song senong hang ne ki bala im hang ne naduk ki mei ik ki pa ik jongi temut ngi penrem jur ya kane ka jingle jong pa doloi jong ga elaka sat potor borok ka wengi penrem jur kham taw am de tang doloi wat ki nong yalam ki bala dong ti hang ne naga banta ban thom bor ya kane ki jaka klem ka jing tip jong ki trai jaka hang ne ki batrai ki ba im ja hang ne te halor kane ka banta mut nagaliang borok ngi penrem jur ya ki jingle jong pa doloi bat kumju ngi penrem jur ya ka sorkar ka ba klem da ajing tip karo ya kine ki rangba senong ki badon sakini ki than temut kam kwa ba kendon ke jingnya trai lang mut halor ka tarong ngi penrem jur ya ki